khot ka bakat kendai. Kita kinong bat kun ti kila ong hau paro. Namar ki kintai Hebrew kim long kum ki kintai Egypt. Naba ki long ki basyag bat ki kha. Aba ki dong bat kun kim pat poi haki. Ni kadai ke jing jubab. Kaba mi na ka jing start kaba ublay uai haki kintai Hebrew. Nin hap banyak na katakaliang namar nang te na sedang. Kajigri pen yaki kun shin blang Hebrew. Kadai namar begini ki kintai Hebrew. Ki syap ting ya ublay. Namar begitu ka jing syap ting ka jing jubab jong kiru kasyay ni kabami hi na ka jing start ublay uai ki. Kim Shimong ba namar baki syap ting ya ublay kiri yaki kun shin rang. Iwanra ang ni da kajing penhiar kerdan ya kikentai Egypt bau paru ha kan kajing jubab kajungki umla ya kaban syempang. Ong kikentai Hebrew kim long kum kikentai Egypt. Kiara mi kerdan kikentai Egypt. Rồi, Baki benrap kentin hani kikentai Hebrew kilong kibasyat kibaklan. Mati kha hasuba bikin kun kinpoi. Lalu bentip kambah ya ka jingkha kunlum like kini kinanggirap penkha kunlum. Haru udum kabut kastah namar umdan benta umdan jingsong tu yai kabai dia begini. Jadi ya ka jing start play. Kabau ai bikin thei bikin dongki bersyempang. Ya kaban ai ya ka jing jubab kabama ur umdan kentin. Bat ong dak umoi pat nani ban kem daw ya kini ki arngut kinanggirap penkha kun ban pensitom lani ban penyap no yaki. Kon ki hang ni hi hakani ka jing start play hang ni. Aba mi na kikentin jong kini ki nong yarap pen kakun kalong. Ibu ya ublay hakli. Halordu. Kadbayu paru. Ulong hitang upara beriu. Ubam donbor ay ruer. Panada day lay ya kajat beriu. Ombal laong bentan na resdang. Lapin yar kerdan. Ya ke kerdan jong ki kete Egypt. Baki long ki batelot sikat day. Haka kaka pun. Haka jingi day baki Hebrew. Di hang ni yang yui. Bayi kita kiba syapting ya ublay. Aba ublay uai ke jing im jong ki bakin don haka slajo ni kwartai. Uri pen im yaki hapadeng kasosat bat keba tan. Keba kum kini ki kentai ki kendo. Haka ni ke jing syak kot hajar. Ha uni usim paru. Kita kalong ke bunyi i. Kaba ar pat deh. Ban poi perkan. Bada ki merau kiba po ke kerdan kumbangilai keren na sedang. Tinnak ya kaban ai ke jubab ke bahaduk kat ni bakat usim haruru umla ya kaban syempang ya kan ni ke bentah ke jing slur nila berong bakini ki kentei ya la ujong usim ubakot hajariki ki pinyeng nila ki jong ki kli ban ai ke jubab ke ban yada om tang ki kun sedrang Hebrew ki bakilari pen hendrai ki yo ru ya kaban ya sa yada na ka benta la ka jong ka jing im kani kani ka bingi i kani ka khot ka bakat kandai ti pidan i ban ong tu kebangan sekuat wan ong kalau ngomong kani kan kuat kat kendai kapan i ka jubab ka jong kini ki arngut ki kun Israel ki badan ni ka bentawan pen kakun hakmat jong paru kani ka jubab ka jong ki nala ban bu da wai kentin ki thok apa ki thok ban im ba kiru kin im ka jat ban riu kan im ki thok ban im ka jat ban riu baling ong ban kin thok namangi sngau thu biang biang ba haba khak lung kam dei
kam ka batang sikleman ka kenthai habakala armet abakan khai lung một kan simpo kum ka kit ik lung khnai banai hapo ngamut durru aka por baka su kha kam dei baka su kha plor kum kha pleng sia angai kan simpor ha esila ban bu asumudur kala ban long khandai kenta ban haban up ya ka jikha tekat ya kata kini ki nong pan kha khon kat ban dei ka por ban khai plor ik lung ko amot kila don hajan Nah, padeng nga kum kata kar kom sung thu ko bangon ra ro jubab jogni ki arngot yo pharo kalong kum ni yo makilam ba ki sha ki klan kat bangin poi ki nong ban kha kat baken poi ki nong bat khon kini la da ban kha kata kadega ka bang sanut ban ong ba ki thok ban im ke ka jingle ka jong ki im ki kun chan rang Israel sagawai ka phang bang par khat pan kum mangila ekren shakhman ba ki kun Israel kila roy om tang hari Goshen imat ka jing roy jong ki gala sata akre Egypt baro oe kabla pen thakli ye ki nong Egypt pen thakli us iem bat ki nong yalam jong hima Egypt te iman hang ni la bu be thik tang ki argot ki kerteng jong ki nong pen kha khon imat ka ni kalong tang kada bania tho engi ye ka rule jong ki ken thei nong pen kha khon ari Egypt iman ki nong pen kha khon hari Egypt baro kia mir ka ju ka jingmot bat ka ga ba kini ki arngot belajar keteng hani ka sipra ba ka pua ki rai ki alam ka bongot baro ki badan ni ka penta pan pen khak long ri je ki dan ka ju ka san perkhat ki yang ka ju ka nong tem bat habaya teli bat habaya mir jingmot bat habaya teli ga we kalong ka bor wat ki bor sen sha kimla ban jubab kimla ban le Oh, hawaii bat katu fi ong mentan. Bagi niat yaki baki ki thok yakani ka bentar ka baki kilale. Kalong namar bagi ngila puli ka ke jinya keren ka ba don na du na pasdang. Namar ka adap don pa ke jingmut ke jing perkat ke juni bat ngi kwi inti baki ni kine akar kom ka badai. Tin rei kada fi fetch bhan ka jing tu jong ka khana bat ke ke baki kile. Ka jing juba ko jong ka long bet bandri ru kala ka jong ka jing im am shim dei ki bathok namar bu pharu dei nong yerap pan ka khun lada ma dei nong yerap pan ka khun ha ka juk ka kertan ka mot an jen relatif ba ka dei ka ba bet ke jing juba ni ka dei ka ba lain ke jing juba e dak ai ke bang ye keren men pan imat banyak ikini ong ba ki thok ru ka shem shitom namar ki don ka jing kli ban ri ka jing im na namar ka jing pha ban penyak beriu Apudeng jong ki khun Israel kam dei ke masuk ya kawan kata kham tam dei ya ki ken thei mo ki long hi ki kebe ban kata ya ki khun jong ki bei pat ban penja ya ke jing im jong ki kam dei ke masuk di halor jong kata kanong rim gila bat ong baka jing jubab ko jong ki abu yu pharo ha kata kekerdan ke umla ban ti jing keli shu dak moy bat kani kade ke jing start ke ublei uai hakini ki arngut ki ken thei ki nong yarap kun ka khon Gangit na dangi pa na kata kaliang kanyarap yangi ban ya kabang isyunyak bet kumtu ding ong menne ba kini kitok yo paro namaruat ka hukum kala e athan ke hak don hak kaliang ka jong ublay am kani hang ni khap khmi ru naka liang namar ka dei ka ktin ka jong ublay nga man khmi ka e ka ror ka ublay u trei ling ba jong kini ki ken thei ki armut ni ki armut ki ken thei hibru e namar ba ublay u trei Ini ki kenteiru ki trailang bat kata ka jing thu ko jong ublay. Nyu I ba ka jing im kalong kum tu kumba kapaw kini ki dekat adu ni dekat bakat kendai.